Kine ki khar Bangladesh kiba wan kit maw nangne napoh Shella. Kine u mushroom ki rah, ki kit ha kali, ki thep ha kali bad ki rah shathie sha Bangladesh. Kine. Ba shitai shitai ruh phi i, kitai jingbun, kitai shitai ruh, kitai kitai ba shi jngai bha ruh. Kitai ruh ki dei ki khar Bangladesh ba ki wan kit maw shun da ka lieng jong ki, kitai ka lieng kaba la pynap lypa hangtai. Ba ki Te khyndiat ha kane ka video nga kwah ban kren ba ki paidbah Khasi jong ngi ki dei ki paid kiba la shah ñion beiñ haduh katta katta ha u mynder. Bad haba nga ïohi ïa kane ka video, ka mynsiem jong nga ka sngew kthang shisha haba nga ïohi ba ki bar jylla ki shu wan ban leh trai bad kit lut ruh ïa ki mar ki mata kiba don hapoh ka ri Khasi ka jong ngi. Bad katkum ka jingïohi ïa kane ka video kaba la ring da ine i bah iba sah sha ka lain war shathie marjan bad ka Bangladesh, i ong ba kine ki briew ki shu wan lane ki kharbang ki shu wan ban kit ïa u maw napoh ka ri Khasi jong ngi bad rah ei shapoh ka ri jong ki. Bad ym tip ba kine ki kharbang ki la ïoh permission ne ki la ïoh jingbit ne em ban kit ïa une u maw. Bad katkum ka jingïohi hangne, jingong jong i bah la i thik kumba ki shu leh da la ka jong ka bor. Bad ngam tip shuh balei ba ki briew jong ka ri Khasi jong ngi ki traiñ lane ki tlot haduh katne katne, wat tang ban ïakhun pyrshah lane ban leh ïa kaei kaei kaba dei na bynta ka jaitbynriew lade, kim nud shuh. Imat ka jingong jong u Myllung Soso Tham ha ki kot jong u, ha kaba u la ong ba ki paidbynriew Khasi jong ngi ha kawei ka sngi kin sa long ki nongtong um bad ki nongthoh dieng jong no re jong no. Bad ha kaba khatduh nga mut ban ong ba ko ki Khasi jong ngi, to kyndit bynriew noh. Wat ïadei tad ïa ka long rynïeng lade ha khmat ki kharbang lane ki mynder. Bad ïeng pyrshah ïa ki.